kublai pi baro kiba ya pet jingani ka jingekren ke jongi ka balong shisin shitayo ang kwa ban ai kublai ya pi baro nganget ya pin yo shibun ki jingkerku lengba ki subject kiba pair kiba ngingekren but hagani kitayo ngingekren ni ka subject kiba onle kumno ya ka jingartatien lada pidon jingartatien shapang katien ke jong blai kani ka subject kanyarap shibun yapi tenga kwa ba yapi baro pinya ngap baha yakani ka jingekren ka jongi kenapa pila ban nomada tin shu yak tin ke jong blai but ki ngakwa ban piang sngobharu yakini ki shakri ke jong blai ki bala pelaj ki por ki bakordor ke jong ki bandon banta lambani hagaban ya batai yakani ke jingartatien ke jong ki briu babun ki briu ki kristan ki don artatien yak tin ke jong blai te ngakon piang sngobhai ki iban kong idai pastor Herbert Kumno iba ari idai ba nyobor lapasam but ibalai idai ba Lovingson Karpran ngakon piang sngobhai kini baro syagani ka jingekren ke jongi but lada pidon ka kanu ka jingbom sngotu lada pim sngotu lada pidon kanu ka jingkli ka pim laban sngotu pila ban comment shangi kengila ban batai pila da pidon kanu ka jingbom sngotu but ka jingkli ka ba nangkong ka bang ko ban kli but shwa bangin lech pang ka jingkli tongin pendam shwa kli ka jingtwa tongin twai au blai ku pa ji baham nang sai sien han ko por i wan akhmat ka jong me shwa bangin ya plio jumut hak ban kren ek tin ka jong me au blai to panchai ngi man sim khoi ka jong me ai ngi ka chi panchai na banang khana mela man smutu ek ka bangin kren ngam kan shong ha po jumut prakhat ka jongi ban ngilan panan kamru ya ka hamala si jong aching im ka jongi mablam try pop ki bangi le badon katlam try ba kini ki nong shimbanta to the shlei do sim khoi ka jong me but to pansle ki do sim khoi ka jong me khna ma ki laban panchai yangi kublai shibun try jindon katlam ka jong me hakni baro ngu ngidam khtang ka jong Jesus Christ nam pnem amen te ka jingkli ka banin kong ka ba ngadon ban kli yai pastor Albert Kumno kedai ki ki jing ki ba ngi ya kendu kham cham ha kita ki ba dang lung ha ka jing im Christian soma pastor ban jawab la mingani ka jingkli ngai kublai phi sin baro bar na kwar banai kublai na kam ta tu jingkli ya ka ba lala kli ya nga ka ba ong ke ki jing ki bang ya kendu kham tam ha ki tu ki ba dang lung ha ka jing im Christian ka jawab ka bang kwa mani thu shepi ka long kadai ke jingartatien ka jingbom shania tali ya ka king jong blai kham tam habadon ki jingkli ki ba ki ba kimla ba so thu ki dukhat bible ka pelong ya ki bikin du ya ka jing shania ka pelong ya ki ban anono ban shaya lam bakla bat ka ba kongsan kadai ka jingartatien kublai shibun pastor ka tengah jing pecai ka jong pi ki jing ba ki kristan ki kendo kadai ka jingartatien ka jong ki habakim sngotu ya khting ka jong blai henry walada im sngotu jing shang de ban dor ki jing oblai kublai shibun bat ka jingkli ka ba ar ka bang kwa ban kli ya iba nyobor kadai balai phi tharai ba oblai sham la pendu ya ka jing artien sombha batailam yangi kan ka jingkli kublai shibun ya kana ka jingkli ublai ju ong yangi ban ngeit klem da ai ia kata kasaki ka biang ha ka bangila ban prisyong nong rim ya ka jingai ka jongi pen ban ha keju ko por ublai syam la weng ia kata ka jingla ban arta ten ublai syam la weng ngini ban singau thu ia kata ka jingla ban long ki ba arta ten tama kejingai kejongi ka shong ha ka saki om ha kejing batai kito ki bakwa ban artaten ki yo lat ban artaten henry kito pat ki bakwa ban ki bakwa ya kejing shisha ban tip ya kejing shisha kin syam kerhai
kasaki ha keban penne ya kecingei kecongki ngai skam kata kala syai kita ki bakwa bantip ya kecing shisha kin syam kerhai kasaki na kemata ban penne skam ya kecingei kecongki ha uji sukres keblai sibonnya kena kecing kali Kublai shibun ba anya bore to kaching ching ban batai ke jong phi ka long ka ba shai ba oblai udon kwa ban weng hoi ka ching arting ke chongi na mar kwa ingi ban ngai ha ki sakhi ha ki ching batai kublai shibun ni ka ching batai ke jong phi blai kar khui phi ba ka ching kli ka balai ka ba kwa ban kli ya iba loving son ka dai hato ngila pan sngoto lut ya ublay bat ya ki jing tmu ke jongu ba loving skop hawan matailam ke ni jingkli Kublai shibon ya kadok jingkli ka ba phi la kli ubrio ulong uching thau ba karpang jong blai hadu kata kata wat la ula thau karpang da blai henry blai u thao ha kata karukom ba brio on shania ha blai on wa ya ka man ge jong bat ya ka chinglong ka jong blai na ta ka da u brio dan ya ka chinglong kat ha ge jing mur ge jing prakhan ba ngimla ban snau thu lut ya ke ka ba blai u dan ba ya ke jinglong ge jong akwa ban pule na kane ge khat na job kala nang ba khat wai ge khat ka ba nyau bat ka ba phara ka ong kum ne mela ma me da ka ba wat ban syam ye ublai mela ban syam ye u badon bor baro do ka ba janai ka jorong kat ka beneng mela le ayu ma me kham chil liu ban ye ka chaka shong ru ya mela ba tip ayu ma me de job wang ba ka jinglong ka jingstan ba ka benta ke jong blai ka long ka bayar ka bachilio palat man ya ke ching sum tho ba ke ching shampang ge jong e na ta ka da blai pen kre ya ka ba bom chukut ya kita baro ki ba ye ju nang ba wat ha kini ki ba bom chukut ngin nang ya stan man na ka sngi bangin tip yo blai na ka wai ka por sha ka wai ka por kublai shibun ba loving i ka to ka jing jubab ka chong phi ngai ba ka long ka ba shai yangi wei pe wei ban song thu e ka but man chang in let no sha ching li ka ba saw ka ong ban ya ka ba art tin ke ai ba ki jing mayan jong ka bible kin pen long yangi ba ngin le pastor albus kamlon ngobha ban jubablam yangi gani ka jingkli kublai shibon na ta tu jingkli ya ka ba la kli nga ka ba ong ban ya ka ba atatin ke ge jing mayan jong ka bible ken pelong yangi bangin le ke jawab ka bang kwa ban ai ka long idon kam tang mut shungit ya ka jing shisha ju ka tin jong blai bakata ka jing jongi ru om bangin pensiong norem ha ke jing batai hending idon kam pensiong norem ha ki sakhi satar ke jing shisha ju ka bible kum kanuksa ke jing thulpa ya ki balai thulpa ya ka balala ma pedap kawai hadin kawai kanuksa ka baar bangidon ka bangai ha ki sakhi satar habangi pe ya kani ka sodong ka sakun baro ni i ba udon shisha oblei ba udon shisha uta ubala ai yangi ya takaktin lomba kani ka mariang lomba ki bangi i haka kublishpun kublai shibun pastor ya to ka jing penchai ka chong phi hoi ban ya ka ba artin ni dei ban ngai haktin ka jong blai but ka jing mayan jong ka bible ha ka jing sha ka nyalam yangi sha ka jinget ba omdon mono bala na dei omdon mono ba krawbor ban yo blai ka jongi kublai shibun sai sim pastor ya ni ka jing chuba ka jong phi but ka jing kli ka basan ka bang akwa ban kli ai ba nyobor ka dei kumno ki bangai kin le sha ki jing shisha badon ki jing mayan ha ka bible bangim la ban snotho songpha patai lam yingi yikanika jing kli
kublai shibon ya kene kecing keli ngi kecing thau ki badan kecing kut ki badan kecing yam ngimla man sngau thulut ya baro kecing shisha kecing mayan ki badan ha ka ktin kejong ublai kecing shisha kecing mayan kum kecing wan rong kapop ha kene ke perthai kecing wan long breu trong Jesus Christ ha kene ke perthai kecing kha arsing nata ter ngimla man sngau thu janai ya kini kijing shisha kijing mayan ha ka ktin kijong ublai himne kum ki bangai ha u jisu ngimde pat bandon kata kijing sngau artatin ya ka ktin kijong u namar ha ka ktin kijong ublai kala biang yangi ya ban ngai ya kata kijing sakhi ya kijing long blai jongki bat ka ktin kijong ublai how Deuteronomy kalnang ba arpa khundai ga khar ba arpa khundai ka ong kumne ke ba ri kilong kijong ublai bat ke ba pau kilong yangi bat ki khon ki kti kijongi nama kata kadau ko ban kentu ye phi banginam sngau du jingkremen namar ka kting kijong ublai ka dan bat ni bat ka kting kijong ublai ka la biang yangi bangin sngau thu bangin ngai scam ban poi shabneng lengba u Jesus Christ ha ka kting kijong ublai ka bang ngi pule ai kublai shibon ni to kaching jubab ka ba phil ai ka long kaching ka long ka jubab ka ba snot nat pha bangim dei ban at tien ya tien ka chong blai ki sakhi satar ke ba ublai la ai ka bible kala byang yangi ban poi shabanang kublai shibon ba nya boy ka ni kaching ba tai ka chong phi ba kaching kli ka ba bod ka ba ching kli ka ban rio ka ba don ban kli ai ba loving son ka cha ka dei ka ai ka nong rim jong ka jingpule bakla ia ka bible ka bala banyalam sha jing artien ba loving ngobhawan jubab la mekanika jingkli kublai shibon nam da do ka jingkli kanong rim chong ka jing snong thu bakla bat ka jing artatien ka jong ubrio ya ka tien ka jong blai ka dei ka jing tharai ka jong u ban snong thu lut ya ki baro ki ba upule kat kum ka jing kwa ka jong u klem da ab ya ka por ka ba uple un sapan shai ya ka ba uwan ka bible ka yathu ha Deuteronomy kal nang ka ba alp khandai ka khat ba alp khandai kom kita ki ru ki ba re ki de ki jong trai ba uble chongi henry kita ki ru ya ki bala pan pau ki de ki chongi ba chong ki khun chongi hala karta bangin yo le ki tien chong ka nei ka kum baro kabamut kidon shibon ki ba ublai umpa pen paulot hangi nakata kadau bunsin ubriu kwa bante bat haba umte ka jing sarong jong ka donor ka jongu ka panlong ba un artatien un paino na ka ba ap ya ka por jong blai ban panshai ya ka ktien ka jongu nakata kadau kani ka de ka we na ki dau tan rai ki ba wan la ya ka jingartatien ya ubrio ha ka ba de bat ka jing wan ka jong u sha ka ktien ka jong blai kublai shibon ba loving iga to ka ching batai jong phi ka long ka ba shai ka nong rem na ni ka ten rai jong ka jing pule bakla ya ka bible pon sing ni ki bri ka ma pi ong ba ngi kwa ban song tho na hi mar ya ka ta ka jing pule ka jong ban nim shem la up ya kata kapor bau blai sabatai hangi kublai shibon sai sien ya to ka jing juba ba jong phi but ka jing kli ka ba nyo ka bang adon ka bangan kli ya i pastor Arbats Kumno ka de balai ka long ka ba bha ba ngin nom tiblut shapang ublai balai ka long ka bha bangin nam tiblut shapang ublai songpawan kililam paban jubablam ikani kachingkli kublai shibon nam tak jikli ya ka ba la kli ya nga ka ba ong balai ka long ba bha mangin om tiblut shapang ublai ka jubab ka bang kwa man ai ka long ba ublai hi ula de pan pau ya la de long ba ki kam ki ti ki chong u ha bangi pe ya ka saudong sokon ngi yo i ya ki jing tha ki be tanat ki chong blai ki kam ki ti ki chong u ho ju blai ru la de pan pau la ka jong ching i da ka ba ula ai la jong khun
ubalong Jesus Christ kapa khando ubleu la yangi ya kaktian kabalong ka Bible bar ke bala tho haka kade ka ubleu la pan pa bangidon kaman ngai hende ke bam syam la tho lo shphang ublei ngimran kam ban kelila ne ban tiplot ka kitab Deuteronomy kelonong ba arp khundai ka dukhat ba arp khundai ka ong kumni kita ke ru ki bari ki dei ki jong utrai ublei jongi hende kita ke ru ki bala pan pau ki dei ki khun ki kti jongi halakata bangin yo le ya ki ktin jong kani ka hukum baro kani kalau cuba kublai shibon pastor ya taka jing juba wa jong pi oi ublei hi lapan pau yela de lingba ki jing thau ga jong u but ke ke bari ke de ka jong u te ka jing kli ka ba pra ka ba ngadon ban kli ba nyobor ka de chang kumno ngila ban sung thu ya ka ktin ublei sangba ba tai lam ni gani ba nyobor kublai shibon yak kane ka we na kijing kli ka badan kam tam don tang ka we kalat don tang ka we ka mangila man sngal thu man champang ya ka kten ka jong ublai mat kata kalong da ka jing penchai jong min sim ba khoi da uba ya ka kten la ai da uba ya ka kten la ai phai bat nga shau yones còn nó bạc khăn rìu còn khó bạc khăn lại khá sao on đâu mình xem cái chính shisha on one on nhảy làm nhảy phi ha cái chính shisha nằm ta cái đâu người đàn cam ya mình xem cái chính shisha ya uba Giêsu là kula hachua bon lệ sa banang và tao mình xem udon rengkat lem mat phi bat nga mà tu duai ở bên yo ya unu mình xem man pensang thu apianga kano ka jing shisha ka badan ha ka Bible la da phim pat singal thu shai duai ba pin singal thu la ne wat ba pin sham ya ka jing shisha na ka ktin ka jong umblai ban singal thu ban sham ya ka ta ka jing sham phang ha ka ktin ka jong umblai kublai shibon ba nyobor ka jing pensai ka jang pi kalong ka ba shai dailing ba sim ba khoi bala ban smutho yangi kublai shibon ba ka jingkli ka ba khandai ka ba ngadon ban kli ya iba loving kalong kumne ka ai ka banta ba sim ba khoi udon ha ka ban pen i hangi ya ka jing shisha ba Allah bin skawan ban batai lam ya ka jingkli kublai shibon nam da ga do ga jingkli sim khu chong ublai udon ya ka benta ka ba crown ban lie ha ga jingem ga jong ekibrio ha ka ba ya dai ba ka benta ba ngin sung thu ya ka tien ga jong ublai namar ba ka tien ga jong ublai ka dai ka bala palsan sim da ublai hi na ga ta ga daw bangin sung thu ya ga jing mayan ya ga jing chelio ba ya ga jing hi kai ga jong ka hi don kam ya ka bor ga jong sim khu Giêsu ha shwabon kio shapnen wai kini ki jengkular how you honest kala nang bakhan riu ka dukat ka bakhan lai wang ba henre endala wan ma u men sim ga jing shisha ken on yat lam ye pi shap jing shisha ba ro namar on kren nalade henre ke ru kat ba on yo snell on kren but pun pau ha pi ya ki ban sawan na ta ka daw ngi dan kam ya ka bol ka jong men sim ko ha ka bai de bat ka benta ban ngin bangin sung thu ya ka tien ka jong blai namar ba ke ba kan chaman sim ni haban yalam daw men sim khu u jong blai kata ka banta ka ba crowd ka ba men sim jong blai la ban le shibon ba loving ka tuka jing juba wa jong pi ngai ba nya sung thu e jo kai ka tuka jing juba ka jong pi but man tang in le na sha jing kli ka ba shpo ka ba ngadon ikani ka jingkli ngan kli pastor Albert Kumnon pastor song ban jubab lam ikani ka jingkli ka bang ka ai ka banta chong ka jingai bat ka jing penshong nia ha ka jingpule ya ka Bible song matai lam ikani ka jingkli kublai shibon na ta tu jingkli ya ka ba lala kli nga ka ba ong ka ai ka banta jong ka jingai bat ka jing penshong nia ha ka jingpule ya ka Bible
kejebab kabang kwa ban ai kalong ba ngidon kam ban pensiongnya lani ngidon kam ban perlong ya ladi kum ukna kabamut ngidon kam ban long ki balak loy ban syaikai ngidon kam ban long ki balak loy ban yo jikai ngidon kam ban long ki balak loy ban pediang ya ki eke baro kawi kungsa kabangi kwa bang kwa ban ai hani kapor kalong bang ngidon kam ban long rukum kinong beria ki bri ki bestat ya kabalabu cikma ki kam ki apostol kalau nong bakat nyu ka dekat bakat we ka ong kumni kini ti kilong ki bakam don ako bani kita ki bahat Thessaloni ka bumut kinong beria ki bala priang ya kata ka tin da ka jing sngolak loy baro hala kasmi ki da yet pania ya ki jing tho lakini ki ek eru ki la long kumta ne em to ai kan long yang ai phir kumju kublo shibun kublai shibun pastor ya kata kacing jebab kacang pi bangi dai bandon kacing ngai kum kena arit bakloi ban sya hikai bakloi ban yo kacing hikai berbadon ya kamen sim jong kacing songret kublai shibun lupa soi kata ba kacing kli ka bakhat we ka bangadon ban kli ba nyobor kalong kumne ki ai ki rukom perkhat ki ba la ban bo jingma yangi ha ka jing pule ya ka bible pa nyobor sngom hawan batai lam ni ga jingkli kublai shibun ngakwa panyasam ya sau tu likimat ki bayade bat kane kecingkeli kabanengkong haba ki pule ya ktin jong ublai klem burom kabaan haba ki pule klem gejing duai kabalai haba ya gejing perkat bat gejing e om syam la penne ha ublai kabasau lane haba kam ya dei dur bat kamon kajong ublai shushu kashakri kajong ublai ka ong kumne hakane ka kot kaba ngi pule ka ong haba ki breu kim wat jing penya dei bat ublai hakakten bat ka kam wala ki start kat no ki la ban bakla ha gijing sngau thu jongki ya ka bible bat kama ban chania ha gijing batai ki jongki yola si phila ban don ki wepat ki mat henry kini gidi ki sautuli ki mat ki ba ka shakri ki jong blai ka ong balala phidon ya kum kine ki mat ha gijing mu chu prakhat ki jong bi ha gijing ing mu jong phi ngimla ban sngau thu ngimla ban shamphang ya ka ktin ki jong blai namar kata kadau burom duai penne ya gejing mu chu perkhat gejong pi gejing ade gejong pi bat ublai nangta penne ya kata ka gejing ade gejong pi bat kamon gejong ublai khnang mengla man singau thu ya ka kteng gejong ublai kublai shibon kublai shibun ba nya bore to kacing pasai gejong pi ngai kalong ka pasai ni ban sngau thu ya ka bleng kur khu ya pi gejing kli ka ba khat ar ka bangador ban kli ba loving ka long kumne ka ai ka daw tin rai jong ka jing art tin ha ki ba bon ki benta sngom hawan matai lam ye ka ni ka tan rai jong ka jing art tin ka bon ki benta kublai shibun nam da to ka jingkeli ka daw tan rai jong ka jingartatien ka jong ni ha khamtam ha ka bade ya dei ba ka ktien ka jong ublai ka dei ka jing bom don yo men si ma khoi uban senshar ha ka don no da jing ma chu pakhat ke jong e ha ka por bangi wan ban pule ban yet ya ka ktien ke jong blai ba ke shakri ke jong blai ha ka ne ka kon umau jam shu chris dap su christ ha ka sla ka ba shi spa pra ba spa kandai ka ong ba ka jing bom sngau thu bat ke jingartatien ke jong brio ka dei ke jing e ke jong ya ka pom kat ba ka jing sarong ke jing e jong brio ya ka pom bat ke jing sngau ya ka la de kadang senshar ha ka don ke jong brio kilong ki daw tan rai ki ba ka dum ye ge ki ba penwit lenti bat bun sien ka lam sha ke jingartatien kham tam ha ka ba dai bat ke ching su thu ya ga tien ke jong blai kublai shibun ba loving ye to ka jing pasai ka jong pi ka long ka jing pasai ka ba song tanat pha ba ka daw tan rai hi ka jong i ka jing art tin ka tin jung blai ba
ngem don simbakhoy ban sin sha ngi ka bang ha por bang pule ya khting chom le ka long ka jing bab ka ba shai na mata ka jong i we puwe but ka jing kli ka ba khalai ka ba nga don ban kli ya pastor arbas kamlon ka long kumno ni la ban yo priang ya ka jing shai but jing sngotu ba kham crowd pastors kaman jawab lam ni ka jing kli Kublai shibon na kata tu jingkli si sian ka ba ong kumni. Kumno ngin la ban yo pediang ya ka jing shai bat ka jing sotu ba kam kraw. Ka jawab ka bang kwa ban ai ni ka por ka long ba ngirun kam ban ngai ngirun kam ban pediang ya ka da ka jing smur muslim bat kam tam e ban le ya ka mon ka jong blai ya ka e ka bla tho ya ka bla hikai hak tin ka jong blai. Hoi uji suru la kran ya ka ni ya ka pangila ban shem na ka gospel kat kum ko Yohanes kalau no ka ba nyu ka khat ka nyu ko kum ni lada uno ru uman ya ka ban le ya ka mon jong u unyo shapang kata ka jikai la ka long na oblei lani nanga kran na ladi kani ka long ka duksa ba ba pai bangin pendam syakamar ka jong blei ku shibun Shibun pastor ka tu ka jing pasai ka chong pi all ban yo pediang ya ka jing shai ba ka jing sngo tu ba kham crowd kalong tang ban le e ka mon ka chong oble khule shibun oble ko khu ya pi ka jing kli ka ba khat saw ka bang adon ban kli ya hiba nyobor la pasam kalong kumne ka e ka benta ba ka jing mlin ka don ha ka ban tay ya ka jing shanya ha ka tien oble sngawa ban matai lam ning jing kli Kublai shibon ya kene kijing kali. Kumno ngila ban chania ha Jesu. Kumno ngila ban chania. Lane mante ya kata kijing chania kijang ha kakten kijang ublai. Shibu menta penya kendu ya wei ubreu lane ya ka wei ka breu. Kasen ganan kong ba pia kendu. Hato pila ban chania ya ta ubreu lane ya kata ka breu. Ngam tharai pila ban chania ya no lane ya ka no ka breu ka ba pi ya kendu ningkong bat kalong thik habai ya day bat ka kten ke jong umlai ka jing ya day bat Jesus Christ ngimla ban chenia ya Jesus Christ la nangim don kata ke jing ya day ka ba jan ka jing ya day ka ba man la ka sngi bat Jesus Christ la ne Jesus Christ hiru umla ban chenia yangi la na ngim ya day paralok bat namar kata kadau kadan kam yangi bangin te ya gajing shania gajing hau Jesus Christ nginde ban yalong paralog bat Jesus Christ haman la kasngi man la ki kenta kana ba kata gajing ade gajing kalong ga bascam bat kata gajing shania gajong pi kalong ga bascam hau Jesus Christ bawal ada don keno gajing pila ban shania hau Jesus Christ bat ha ga ktin gajong u kham tam hai ki ni kisngi ki ba khadu ki bangi ha ka haki Kristan menta kijing hikai ki babakla ki bawan na ki wei ki bom ye day ki bom ye hapsur bat ka kten ke jong ublai namar kata kumno ngila bantei ha ka kten ke jong ublai kumno ngila bantei ha Jesus Christ da ka ba ya long parlok ba Jesus Christ man la kasngi ha kijing doai ha kijing pulai ya kten ke jong ublai bat kumno ngila bantei ha kten ke jong ublai da ka bangin pulai kanang ngila ban syam iya kijing shisha na ka kten ke jong namar kata ngidon kam ha banwan chajan chau Jesus Christ banya day parlok ba Jesus Christ banya day parlok ba Jesus Christ ban shania ya Jesus Christ ban shania ya ka ktin ka jong ublai kublai shibon ba nyobor ya ka tuka jingjubab ka ba pirong ra ka long sha jingjubab bosto tanar ba ka jingjubab ka ba shai ka banta ka bantai ha ka jing shania ha kting jong blai ka long bangin day ban long parlok bat u Jesu man la ka por man la ka si ha ka jing ka jong kublai shibon ka ban amen ka ka jing jubab ka jong pi ba ka jing kli ka ba ngadon sa ni ka wei ka ban kli ba loving ka long la no ba ngin long ki ba snow scam bangin yo ya ki jubab baro kibala ben
syayong yangi ba Allah beng sawa menjawab lam yani ka jingkli ka ba khadu ba ka bangi don hanik por kubleshbon Kublai shibu nam da gado ke jengkeli bat kade ke jengkeli ke bakhadu na ka benta kane ka program ke jengi ha kane ka por bat kade ru ka ba sngau tenan ladangi tip ya ke jubab lang ba ke jeng pen jong ka tin ke jong blai ka ba sngau tenan ka long ba ya kane ke jeng em ka bangi em bat kane ka parthai ka bangi syang menta kam de ka bakun kane ke de ke jeng pen kre ke jengi na ka benta kata ka ban sawan ban ya kita baro ki balayo sai ha snam ke jong khun nang pran ublai lakula ban wan shao ha ka bangan sayo i u jisu mal khamat ban ngin yo ban kili ya ki babon ki ba ngi don ya ki jing bom sung thu menta da se don apang jong i ba ong balai ba ublai u sha ba kapap kan kharoi ba ki jing pang ke jing song si ke jing pai donut ke ya chia ha ka jing em ke jong brio ba yakini baro nyen sa skau thu shai upor wang kumne na kong shikinong korin klonang bakat lai khari bakat ar wang namal mentang yo i tang kumba ha ke yet ba belngut ha ka badum belngut belngen henry hangta markmat mentang atip tanggat tu kane henry hangta ngani thu biang kumchu kumbala itu biang ru yang bat kane ke de jing duai ke jing kular bat ke jinget ke chong upor ha ka ba ka dei ru ke jinget ke chongi kum ki khun ke chong blai ba walangi yo i bolnget menta henry ka por kan sapoi ba blai un pen i lot shai kadar ye ke baro ban ngim ai ka buram ba ke jing ro tang sha u hi bolong nong pen em bolong su spa u chungi kublai bleshbon ba loving you ka jing jubab ka chong phi oi ngin sa song thu shai ye ba bon ki jingkli ka bangim na ba song thu hani ka pathai but on the poi ha beneng ngin sa thu shai ta ke baro kuma phi ang ba ublei sa pen shai kadar ye ka ta ka jing kli ka bangim na ban song thu ka bangim don ye pathai kublai shibon ni baro but kublai shibon ru ya phi we ba baik ye kan ka jing kreng ka jongi but kwa bana kublai karpang ro ye ki nang shimata ka jongi ai bo ble nang khu ye pi ka ba pi shakri yo ble but ada pi don kono ka jing bom song tho ya ka ba ai ka ba ngi lai kren song pa ban comment but ban kli ni kloi ban juba na mata ka chong pi but don pukut mai kan ka jing kreng ka jongi kwa ban ong ya ba nyobor ban penwai ye kan ka jing kreng ka jongi da ka jing duai kublai shibon ble khu pi ba ro pi we Dong ngi duai ko pa jungi uba beneng sai sen biang ko banai kumble ya kijing iba ku jong me yangi kumble shibon ya kijing dorong katlem jome ha kijing ya batai kijongi ya kane ka lenong ya kumble ya ki nong ya kren ki ba pher ba ngai kumble ru ya baro ki ba pej lengba kane ka channel trawa bha ni duai ba menyai dorong kalamat ngi ba kijing mu chuperkhat kijingi kan yai ne hadu kasngi kijing wan kijong me bangila mansyania ha me bangila mansyania ha kaktin kijong me khnang mangila manyele ye kijing ki ban sawan ha kijing im kijong kham tam ha ge gisngi ba khadu yarap i bagelong ba shisha ha me hadu ba kot kasngi na ba ye ne pan ha kateng jong Jesus Christ amen